Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ukurtong ke All India Trinamool Congress uba Harold F. Khongsit hak Hendro Turik Urimpang Arjar Arfulai lo thap kerteng hak mat returning officer Jongkosora Civil Subdivision nagbenta banyak kunya ke election syaka yang dorbar Tawan na Sora constituency hak jeng kran bigelat pathai kubur ulo ong bag jingjit jonggu ya ke Trinamool Congress kalong bakani ke parti yang banyada nagbenta kiduk kisuk bang ulo ong ru bog yang nagbenta kasul jongki pajba kinong rap, kinong bela, kinong ikai school, kinong syong dukan, kibalong kinong syong senong, hak imlang kasalang, kibakam duna hak ayo akakot. Ba uai hi ya kane ka mensim, ka jingkit kle, yala ki jong ki beriu, yala ki jong ki bayang basam, bat ya ka kon constituency seorang hi barok away. Dengan ngai skam, ba kane ka jing pasio jong blay. Kan ya ite ya ke jengwat jeng perhat jeng i ba ila ban trai da ke jing sirham bat da ka thai khmat ke u ni kan ma na ka tin jeng u blai ro haba u blai u la je ya Joshua ba unong ya lam jeng ke Israel ka pornda u ang kum no ya u granda la de u ang do long slor bat long u ba klan Bat halor kita ke jingkut jingmut, belai undang makan. Nitip barok, ba ia ka it ka hima. Ha kano ke benta jong ke persai belai ubo ikinong senca. Bat senungu ayu, belai hi ba ula ai hai ya kene ke bensim. Ba in rong ha kene ka benta ba in long kum unong senca, kum unong yakit kle ha ka sanima ha ka assembly jong ka state Meghalaya ba ngida ka bun skam ba kane ka jeng rung jong i cha kane ka benta kan long ka mon jong blai namar kata ni nanti ba akkerman ya ka jeng don rangkat ya ka jeng yalam jong u nado menta sakmat ba ka jeng tmu jong i ke jing gut jing mut ke bapa kan long ke bejok da ka bo jong ublai ni ai ngo eme au blai buk pa jong ni ba den me onong bo menta onong sam menta ya ki hima baro kam tam hagini ke state Meghalaya ya kini ki constituency ya ke district ya ka ri ya ka state Meghalaya hi bara ukawai bat ya kari India jongi kilong ke jingbo benta jong me namar kata meyu i mengia lumlang kumne ki bayeng basam ki lok ki jor ki badon ke jing temu ka babha na ka benda banyak kersan ban pedulong ya i unong mi khamat cha ka dorba thawan ka assembly jong ka state Meghalaya a blai ibu ya ke jingsen ya baro hakiki jong me namar me long unong sensa me tip kambha me yet ya ke do not jong iwai pe iwai me yet ya ke do not jong une urangba uba me leje uban mi kum candidate MLA ban ya sat uban ya kit ya kari ya ka state jong ni kamtam na ka bantaban punya chakran Play.
Having been nominated as a candidate to fill a seat in the Nagaria 28 Sora Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Ngala jit penyeng nak parti All India Trinamool Congress ani ke AITC mar bangayo I bagadon ka jingtemu jong nega seng ke bangang yang nak mentak hamtam nam tak ki marginalized society badut basuk but kuma kalong ka kentin Trinamool Congress kamut kasur jong paiba ngayang hakamta kasur jong paiba ngayang nam tau paiba kinong rap ngayang nak menta kinong bela ngayang nak menta misteri ngayang nak menta kinong sundukan barit baria ngayang ru nak menta jong kinong high school mar kini kidai ki benta jong ka imlang salang kiba khamduna hagi babun ki benta nak menta karoi kapa jong ka jala jong ni nawa ki ki nan kam jong pai ba man ka sngi kimat ki bokongsan ki banga ngayang nak menta kan election kalong ka umbam komdi kelentik singking kisurok but khamtam me nak menta jong man kentiu ya ka jenang jeng start ya ka education sector akuar ban kentiu ya ka leng jong ka jengkot jengkya haji sakti ka sarkar ya ka jengkot jengkya akuar ban sop ya ka unemployment kejing bom yok kam jong kisamla khamtam pada kajo poru ngidang duna hang ni khamtam hani hasara jengi ngidang duna ha ka leng ban kentiu ya ki sports ba pa ngidon ya ka football hang dei ka belong ka popular sports ani tenrai ha ki bat ki benta ka sports kum ka athletics kum ka volleyball ka basketball cricket bat ki sports ngimpat don satia ya kita kin infrastructures kini gidai gi katuan ni gi point ki mat ki bangakwa ban kren collection bangala juga ni man ki meeting bangakan ngakan ni gi jo ki point bat ki paj ba ki pudian ga ni point bangakan mangyo I menta ki jing kum jing khang ya ga ni ka MCCL kabangi ngi trang ki pai ba nok jing trang kani ka MCCL ka ikam ka ban news pa ngot kibreu kata direct employment but nalo kata ki don ba seru sagi ni ki indirect employment ba kinong supply ki yokam kinong bela ki yokam kinong di dukan ki yokam rei da ki jing khang yong kani ka semen kelawan rai ka jing ek bun khamtam ya kinong sora kumwa ong pin da ka parti ki karong hoi kalong ka thamai rei kinong dam tanang sistem tam handai ha ki jang ti jangang sem ba kibreu kipudian ni ka parti namar baki ki bang ayat ki bang pensya sepai ba kemai ka parti kalong belakhan ka sen kongres baki jengmut jeng perkat ki matrikam ka perkat potlan baro kia sem habat ka sen kongres tandai ni don pat ka bentar ka bakham kongsan ha bare kham tam bat kindi ka bangi ai yang ni ka wikat ya ki long kemi bat ka ni ka mai kat ya ki samlah ki pat yakam kani kalong ka sen ka benengkong ba ka ngono ka political party kan ai ya kan ka scheme hashwa jong collection maka ni kam dei ki pen beje ki bai pa hanrei kare ka bang ikwa ba kentiu ya ki belak salang kam ya ki long kemi bat ya ki samlam pada kam kani ka wika ka bang ristar nak menta ki long kemi iwei long kemi sieng nak benta jong ki ladang ngi wan ha ka bor langi pala ban thau sarkar menta ngin yo ban ai ki sia ja tengka si benai nak menta sansdem om ben menta si benai benai ni sansdem benai langi ai sia ja si benai ka sistem ka aja bat nak menta sansdem kan long rupo aja ya gitu kibla ristar menta bat langi wan ha ka bor ngila ban thau ya sarkar kin yo ya kan ki jamentoi HTMC
điên hả? Tay ai chưa được mắn. Kami on. Iya, YouTube banyak chat, Pak. Ya. Dan. Cheese peach hai cheese di boleh macam mana you ya masal Kawan, jadi lu. Tụi lẻ hả chứ lẻ đâu làm